Habayo sngoy ka jingwan ki kampen roy kat nu ka long shisha ka khubor ka basngol tenat namar ka long ka jingger khu ya baro hendrai haba kita ki kampen roy habala pentrei ki sakor shiteng ka pensngosi iki babon balang bat kane ka dei bat ka surak ka bapenya so hapadeng Riboy district bat ka Eastern West Khasi Hills district ka basdang nadu lat sau khwan ka bakut hadu ka snong mau maram lara kane ka surak kadap hakapor ka balabo kan long shisha ka jingker khu ka bakraw ki pat ba nong let nong wan nak than West Khasi Hills ki batmu ban let ki benta ka nong po bat kumju shaki than Guwahati bat kumju ru ki pat ba nak than Riboy ki batmu ban let ki benta ka than West Khasi Hills district kajing sakut shiteng jong kate kajing pentrei kate surak kala pensok sat ye ki nong shong snong jong ki kat tu kat ne teli ki snong namar kajing slam bar kajing pensat teng ban pendap siang rong hakikat tu kat ne teli ki benta ke balong pedang snong hakaba ki babun ki dukan marbam ki dukan tiar ki babun ki skol bat ki yeng briu ka wei na kita ki snong ka bala mat ikani kajing bat jing sok sat kadai ka snong umbir Riboy district kajing sateng jong kam na kajing bam pentrei jong kontraktor ban siang rong ya kesurak kadai ke bahap hagi benta jong snong umbir ka badan ya kajing jalan ka 10 kilometer ai na ki benta bahap pedang jong kate kesurak ka bana lat sau khwan hadu mau maram kumban syukudau katai kesurak kabas dang nadu sau khwan Riboy district hadu mau maram Eastern West Khasi Hills district kabadan kajing jalan kumbas sau puai point san kilometer kadai kabalas dang ban pentrei nadu usnam araja arpuai lingba ka skim Meghalaya Integrated Transport Project MITP bala baitingka na ka World Bank buat kane ka project kabakot nreu pusau klor tingka ka company kabala yok kontrak kadai MS Tanor Engineering Sunshine Saukumi habayok banyak keren mat kinong song dukan hakate ka snong khamtam ki dukan gi badi marba mat kumju ki dukan desa deja kilapan paw ki jing sngo diaw mensim mat hakaju kapor ka jing bitar namar ka jing pensa teng bat jing pen slam jong kontraktor ban pendap ya kani ka jing siang rong ya kate ka sipenta jong kate ka surak ka bakili thu baki marba mardi paro kila sniulut bat kim long shu wat tang ban de sakipat ba nong song snong ko ba ki jing ki babon namar bangi lebih song dukan hang em ngisna bam long su taman di dukan kata-kata balai ngilanga kay balai bawan event ne wan ikot ne hal ji sisa ada umla bentrei ya kakam udah ban as ke balak kan ada umla tu udah ban sim belen pen stok yang pada teh musimnya kakam udah ban pendap kan kumno susim uswan hang ne kan kakam kan trei teh mentala kat nu benai berkhidmat mentala kat nu syuk ni ngam tip syuk la syuk bam pum mai hang ni padukan kinong bam kinong rong nong mi hadukan ro kim rong syuk kim ni syuk la ki ang balangi aban rong ro nanta kadau iman ang baula rem ni election umla menteri syuk na kumno ngam tip syuk ada umla ta as ki bala kan kibun ki bala menteri ndera kibun ki bala benwan i bank ikut kumne lo kami hap kan tale bakasit kabneng wan sakal air kikun hicu pang kini kedukan ro PM syukumpom lo ngimi tenat surte tingi kwa kan bakan ka surok bangila bangi kwa man pendem no te mentah te ka sarkar ko yang kala di ben pej bah kini ki jing don kam kane kam tam kini ki singi ben tale PM ka jing shit ka jing kala air shibon bangi shim jing ngi shong dukan hang ne ngi opang ro te ngi biong kli ngi opang ro ki kon ki ti mentah yo pang ro namar ba hi namar ba kan ka surok no kam china balai ka kale kumne te yangi katne ladap ndi robam dem stang ini kandian balai ka da pendem kam la se kadi ban le ang ka e ka badun kam ki jungi na kaleng jungi pitolong ni pa ban pendem na ma ba kan khoi complete ki khna lit school khna balai bawan ki breu ro long ka khanda pa ong balada ki pun kole ban dem na kali ki ding yang ka da sen ki thai te ya thang nai sulai na tu sing bi thai te ya kali na ki don kun tai ki ma ki wan tha set lek ki ma chen spa tin tha na ma ra por bala ding yang ta bon bi je tam ki balet na ne ro ni ki jing ka bon ha ke na skor ki tan Abelinggo bat pedang senang bagi long ya kasurak pendap berkeloi te sau sebar im tu bat long kila ya pendap no tahi ga jike ba i kena school ba ya di im tu wan strok i sendai ma ya ba bun mau im tu sit mau long ta tahi jike bang di dok ba pom ba long ki briu ro ki long ki saria man sedok ba pom pelat ba mau rasid mau
di nang tawa. Tawan kali libubun ki truk kali he wan pum hai long ginjar mo. Papit pum lut kada. Bahan ok lo gen. Hakajuk ke por wat nakaliang ki khana skol ru ki ot bat ya kani lapan sngau da wei khana skol bla itu e ki jing e ka kum ki khana skol ki kendu pan ong bahabami na yeng man lech skol ki uniform ki de ki bakhoj handai kat banda po ha skol pat ki la jak lia lut Da ngide school ye, di one school. Kenteng tu ngide sudah pesum ye. Pesum long ka pentut tinggi kena school tu lembar ladang ngilik kawan surok i bapum lagi apa kali ni ru ada kali tu ada kali hem tu pum long ka ketak ke yang rumah long ka ko ya kia ru long ka ketak hi. Ke jing sisa kan ke surok jadi naduk mencuak panengkong kam jubhak surok kalong ka bakap stil. Hadin bagi yo snow tak kubor bahkan wan ka surok ka ba khampa bani oban penpa. Ni mungkin syam sinong banda kalian ka school nya sudah pakai jikmen bagi yo mutaka surok ka ba khampa. Andre pada kita ki bro pat i ba kat ang mikisgi kataka jing angdot ka jungi pat kan burlong ta ka bakabut. Te penban kalong ngai i nda kelak long yang ka surok we kalong penban kumka. Kadang pen susu kadang hapen jinjar susu penban i ba kana ka jing pum nang ta kana ka mo ka jing ya jengki kali ki bahe apren kata ka jing pum ka bambiang ka surok te ki kena skul teng gembala akren ki kena skul meneng iba iba pun sen ki kena kin lawan hapo skul ki la jabo alut tam ka skul jeng hang gi pon karong li ki bapri ki la le khut ne gi lawan hang ne usiu la saw ka seti la jabo ingin kena usiu no bapenta yim la ban kena gi bahing basem ki mi pa bapri re yang klap kre ne da po hang ne iba kim de syuk kena skul kata ka ge jing na lor kataru apa pakat sekalian ka ko ka khia ngiba ngi barabor ngi lek bani ada haskul ngi kai kumno bangin ya dan no tedam no pum bakin lek na jepang sistem kalong ka jiba jengkia den re bagi im tak mla su ben lek ya taru nomor ba pum hi kat habaya kat habalik ula surung ya ki truk mut ki lak ban don ka jingkut ki long sadin habut ngi mla ban batai kata le se kan ka jing maru ki jiba jengkia ki na se kan ka jing maru habaya ki kali nomor ba kidan ki mau menta le se kan pai kata yar kan blas itu ha ko por le se kadang kajing mensa wadi kita kena rit bayar kadang kajing ma ba na maraba pum teng asar ki kman kim isu ban kiar kali sino ban yadu kadang kajing ma si sai kena skul dengan sutunat ba piwan ko me ngakwa ba leng ba inde i kubor nang ngiru gi pha na kalian skul gi pha kubor si bari pej bahalor la kalong sa surkar sa kontrak bari ban tre kena ka kam ban le ban kat bala tangi kerpat ban le ban persten kena ka kam kanang bakan long kajing kerku yang gi kumbangi angdut pakai surat kan kajing mentai Om tangki riu pat ba ki bakran halor kani namar lala ban yo i ka jingmi shabar ka dor bas nong umbir lingbau rang bas nong uba PJ kurba ubala yathu ba hadin bakla yo ya ka jing ut bat ka jing ujor nagi pat ba nong song snong nakaliang ka dor bas nong kala dep ban bu ya ka jing kerpat la arsin arwat shau kontraktor bun pendap no kham kloy ya ka ni jing siang rong ha ka tiga benta juga tiga surok ka bahap ha ki benta preng snong jong ka snong umbir Tiap hari begini ka jing menteri ke surat. Hadian mengiyo jing tiap ban menteri kalau bila dokumen ba kan train no ya ke surat mamar ba bros kata kalau basniyo. Henry kan barang ya kisingi pan i ba ka suki palat ke menteri ho cuwe la nang tre Henry ini jakai jongi ba sa babun pat ba ha kasa kendian. Tina kalian ke jongi ngila nang ya keren do office nang tawat yu kontraktor ngilai keren. Ti ke ba iyo sngau kalong ba kintre tambah long ka kam ke suki pingi na kalian ka jongi subu tang ka jengkerpat kalong ba kin kampen kuloy ka kam namar ngitip ba hababun pa ba namar mental asyang sekimau padon ke jingya habakiya dan ti pa ba mo ikna school kamtam men step probabun kali i men saw ba kalau adon ke jing pat kali kalau adon ke jing set mawi ki yeng ki dukan ro hakin kisngi la ayo i leng ba khmat ke jongi tingi rungi i men saw lada kalong kumta mar kumbalong ka sinong umbir ka buon ba ki school te ka jinglet jongwan dong kena school ki buon ba jing septien yo kumlo pois ke jing mensaw dong mentagi kena te habai dei bat ka jing pum le kala long palan ini ki basong harut surok ki dukan sya nanta ki basong yeng kala kta ba harut rata mar pum tu urung bet harut ki kendong kan surat te kalong kala kta ba ka kta ya ka kwat ka khia ka kta ya ka bam kadi kta ya ka ka bakidi ro kumju te kini ki basong dukan ki kham song thu kham ha bat kini ki basong harut surok ki kham song thu kham ha ka ya ka ka bala long leng ba ka surok ka balong menta kan tina kalian ka jongi kumbangi laya cekmat ngilaya keren ya sha office ngilaya keren su kontraktor kaju ki jeng kerpat long ba kin kham le kham kuloy no
amar ba ngim kwa man shu I kumni mo lawan bu ki mau rin shu pen sangi no kumni la nen kan suki ka kam ti katang kata ke jing kerpa na kalian ke jongi lada ki khia ki nong song snong mangiru ngi don ke jing khia hi amar yang ngi kin wan ut kin wan nam ti ka ju hi mangiru ngi haban ban ya keren ki ti ka sulong tang kata bak maki kin sobha man le kam kloy ka kam ke jing klong ki ke surok mentala artayo ti ke jing ya keren haswa klong bangin traino masan klong ngin traino ten re menta pat long ba ikem pan le idang wan bu mau si wan bu ti ikem pan le ti hadu menta ka sulong kumni Shosho urang ba snang uli thu banna kalyang kontraktor ula sukular klam da le pat ikakam bat ban pentep bakala donru ka jingja mensau jongki nong song snong nak jing sit ki mau nak te ka surak bat ki jing sha penjulor ki tiar dukan em ka jing ekran ka jing phone ni ekran ben ngi mo bangi su shong la kalyang ka jong ngiru ngi mla ban su skap yu pai ba bon uot yangi ngiru ngi haban ban persngau lem chaki leng ba ki leng ba kontraktor ti kata hi kede ke ba na kalyang ka jongi la sim khia hi na kalyang ka snom ten re hadu menta palong kalong kumni te leng ba kan ni ka news from i kwa ba kan kalong kalat ba yaki ban persngau ba kin le kham kloi ngej baling ba kani ka khubor u kontraktor bo pentrai kani ka surak un sim khia ban ngap ya ka jing e ka baki pat ba kia kendu bat ban pendap no ya ka kam haswa ba ka sarkar kala bu por